Ka Salm kaba 46. Ïa u rangbah jingrwai. Ka Salm ki khun u Korah, ha ka Alamot, ka jingrwai. U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, ka jingïarap ba hajan eh ha ka jynjar. Namar kata ngan ym sheptieng, la ka kylla ka khyndew, bad la pynkhih ki lum hapdeng ka duriaw. La ki um jong ka ki kyrhuh bad ki khih, la ki lum ki win namar ka jingat jong ka. Selah. Ka don ka wah, ki umtuid jong ka ki pynkmen ïa ka nongbah U Blei, ka jaka kyntang ka tabernacle uba khlieh tam. U Blei u don hapdeng jong ka, un ym pynkhih ïa ka. U Blei un ïarap ïa ka, bad kata dang step eh ruh. Ki jaitbynriew ki la khih bitar, ki hima ki la khih win. U la pynmih ïa la ka ktien, ka khyndew ka la um noh. U Trai ki paid u don bad ngi, U Blei u Jakob u long ka jaka rieh jong ngi. Selah. Ale to khmih ïa ki jingleh U Trai, katno ki jingkynjah ba u la pynlong ha ka khyndew. U pynduh ïa ki jingleh thma haduh kaba kut ka khyndew. U pynkheiñ ïa ka ryntieh bad u kdiah noh ïa u sum. U thang ïa ki kali ïapom ha ka ding. To sngap bad to tip ba nga long U Blei ma nga. Yn pynkyntiew ïa nga hapdeng ki jaitbynriew, yn pynkyntiew ïa nga ha ka khyndew. U Trai ki paid u don bad ngi. U Blei u Jakob u long ka jaka rieh jong ngi. Selah.